ngadap ke jing sngau ngo yo belai bat ngada ai ngo yo try kabangai I shisha anu belai banga syakri una ubelai ubanga mane u I yanga ke jing I ke jo belai ka shlai ngamat aga jing em ka chonga ngai na pedeng jong piro pi sngau tho bat pi mat ro ubelai I ye pi ngilong kumne pilong kumne dega jing it ke cho belai une ubelai ubangi syekri une ubelai ubangi mane ko ken men ki para ulong ubabaha ulong ubakhuy ulong ubadap shisha kata ka jing isnai pai shalade habanga pai shalade habanga yo I yelade ladam don ke jing isnai ke jo try ladam don kata ka jing isnai ke jo belai nganom yo ban yenga pedeng jong pi kumne nganom yo ban duai na menta jong pi kade ke jing isnai ke jo try kade ke jing isnai ke jo belai ublai jongi ubachlai ubadap da ke jing isnai yang aye pi hagane ke por ke kwa ban ong pi ublai usngeu sun ye pi ublai u isnai ye pi ublai u I ye pi ublai I ye pelut ke por ba koridor jong pi syong ki kejat ke jong try penrit ialah de ko mo khunlong hake kejat ke jong try penlong ga do not ke jong pi ko mo khunlong hake kejat ke jong try ai bagi umat ke jong pi kinda tu hake sela kejat ke jong try anda pila pelut e kapor ke jong pi hake kejat ke jong try shibun ke jingkar ko pin mat shibun ke jingkar ko pin syam ka jing em ke jong pi anda pila don ke kejat ke jong try hallelujah ko ki khon jong belai tongin ai syo belai barok ka buram ublai jongi ia ka baga de nga ban pendon buram yo ia ka baga de pi ban lek buram yo bangin pendan buram yo de ka donut bat de ka mensem de ka jing em jongi barok in lek buram yo try u jisu ublai jonga ublai jong pi uba I jonga uba I jong pi u jisu uba nasarat hagane ka por ngawan shepi ki long kapa ngawan shepi ki long kame ngawan shepi ki kon samla ken thebat shanram ki hap ki baret baro uway puway ki paralok parajor hagane ka por ngaong ye pi ka jingwan jonga shepi ye ka ba leng ba ka YouTube channel bat ka bangi yo ban duai na ka banta ka jong pi uman se ba kho u try hallelujah ho rabashande rilama sokoraba khayanda rabashande uman se ba kho u belai ubu ar teliki mat jing duai bat kini ki ar teliki mat jing duai haba munsim ublai ubu aka donut jenga ka bangan duai ka ni kapor haba ngapai sini ki mat jing duai haba ngapuson ni kini ki mat jing duai haba ngaperkat ni ki mat jing duai kawan ka jing kia ka donut jenga kawan kata ka jing keta ka donut jenga kawan ka jing siosun ai ka donut jenga na ka bentai kini ki ar teliki mat jing duai na kuat ban ong ipi ka baning kong ka jing duai ka ni ka por na ka bentai ka jong pi ke badon ka jing pang nyang tholi ngai ha ka ni ka kenta ngai ha ka ni ka por uneu jing pang nyang tholi ubadon ha ka da khot mat ka jong pi
Daga snam jong Jisu. Daga jingjingam snamu Jisu. Bat daga kerteng jong Jisu. Daga neka snam ke ba khoi ke ba em ke badan por. Daga kerteng jong Jisu ko ngo. Udai ban ko ngo. Un mi no na da khot met jong pi. Bat pin yot badian. Kata ka jing isnai. Ka jing pen khia no trai. U blai un pen khoi. Ye ka jing pang yang tho li jong pi. Ha ka ka jan met la da pi ngai. U blai u la. Ka ba a. Ngan duai na menta ka jong pi. Ka badan ka jing pang kensa. Kene ka de ba kta ka do no jong. Kene kede wan roha kata kajing siau kia ka men sip jonga. Kene kede ka ba wan ha ka dok nut jonga. Ka ba ngas nyau sun ai. Hallelujah. Ngin duai na menta ka jong pi. Ki badan kajing pang kensa. Ngayo weri pi parlok para jor. Pi pet kene ke video. Ha pi snyau nga ong ye pi. Ya share lam kene ke video. Shikir ki parlok para marjan jong pi. Ki badan ka jing pang kensa. Ngin duai na menta jong pi. Ki parlok para jor. Ki badan ka jing pang kensa. Hot ka jing pang kensa. Ka jing pang ka bashar khai. Ka jing pang kensa kum bang tip kum ki breu. Hangi ki breu. How breu hi. Isngau thu kalong kalakut kalat. Hering nga ong ipi ko kilong kupa kilong kami. Kebadan nga jing pang kensa. Wat buah ka do nut jong pi ketika jing du jing kermen. Wat penlong ila de kita ba singau du jing kermen. Don u blai. Don u Jisu. Don u try jong ki met bat men sim jong pi. Ula how Jisu om don ke bamla. How Jisu nga ong yepi. Baro kilong kibala. Kaktien ke jong blai ke bangadon. Ban puli ha pedeng jong pi. Ha kene ke por pamenta. Lada pi don Bible. Pilak ban syem. Ban ya puli lang bat nga ha kene ke por. Kata ke dia ke gospel jong Matius. Cipeu lenong. Kedekat ke bapra. Kikintin kibala keren dau Jisu hi. Kikintin bau Jisu ukuran hanga hapi kibangait ke jago kibangait eka gospel kibangait eka ketien ke coplai kikintian kibang kumne topen kia ye kibapang topen khut ye kibapang yang tholi topen empat ye kibalayap to beno ikiksut pila pediang pen ya ai kini kintin ong Jisu ya kita ke baula thum ha kita ke baula pensyek ban yalap eka gospel ban yen yalap eka kerteng ke jago ban penbena ke khubor ke jing pen em ke jong utrai Jisu ang lek ke pertai bat to pen khia eke bapang ong Jisu to pen khia eke bapang haleluya Jisu ang to pen khia eki bapang ko ki badan ke jing pang ke jing sitam ke dekat met jampi ha kano ka jaka ka fidan bat ke jing pang ki badan ha dekat met ke jampi Jisu ang to pen khia eki bapang ha kene ka por ngin duai na ka banta ke jampi badan ke jing pang jing sitam na kan tu pi yo api ke jingat ai baga jingat ke jong pi kan long ka bas kham ai baga jingat ke jong pi ke bo blen chem skopa pi tiep pi yo mat jing pen khia lang ba da ke kerteng ke jong Jisu kene ke kerteng jong Jisu ke kerteng ke badan ka bor ke kerteng ke ba em ke kerteng ke ba halor tam khot siu baro kintam ut lej un pla hallelujah
Jisu dai try. Haka kerteng ke ba em ke badan bor ke jong try jing Jisu. Pin kia no. Baro ki nong buat ki jong le. Baro ki bangit ki jong le. Ki yang skam. Haka kerteng ke jong Jisu. Yeroi try. Jisu ang kum ni. To pen khuj ya ki ba pang nyang tho li. Don em ne pedeng jong pi badan jing pang nyang tho li. Haka ne ka jan met. Pi ngai baka snam jong Jisu kan tap afi. Pi pediang ika snam ka jong Jisu ka jing em jong fi. Pi tiep na ka snam jong Jisu kan tap ya fi. Kan sai ya fi. Kan pen khoi ya fi. Ka jing pang nyang tho li. Kan lek no ta khot met jong fi. La de pi pediang ka snam Jisu. Duai na jika syong jong pi. Penret ila de jika syong jong pi. Ong Jisu. Penjau ke snam jong mehanga. Ong Jisu. Nga pediang ke snam ke jong. Jisu. Ke snam jong. Kau mela IT na lum kalbare. Halor ke ding pena. Ke snam. Ke bajingam ke jong. Kan tap yanga. Kan sait kan pen khoi yanga. Pi pediang ke snam jong belai. Pin yok mat. Pin yok pediang. Ke jing isnai na utrai. Un pen khoi. Un lek gi kamba. Ke jing em jong fi. Un pen khoi. Yo na ke jing shitam. Ke jing pang yang tholi jang fi. Da ke jing em snam Jisu. To bedo. Ya ki ksoi. Yo ksoi. Ya ki ksoi. Wat ai jaga. Wat ai jaga. Pitip. Uksoi e. Ki ksoi e. Baki de ki nong shun. Ya ki khon jong blai. Ya ki ne. Hake kerteng jong Jisu. In back ki ksoi. Da ke kerteng jong Jisu. Pin back ki ksoi. Da ke kerteng jong Jisu. Pin shak ki ksoi. Hallelujah. Ki ksoi ki wan. Ban pen syap ting ya fi. Ki ksoi ki wan. Ban pen kurmar jingmut ya fi. Ki ksoi ki wan. Ban ken roy ya fi teng pim yo thia. Pi chu i. Pi sngau si riela di. Pi sngau syap ting yela di. Pi chu sngau parnyu kriat yela di. Na ong pi habawan kum kata. Duai. Haka kerteng ga jong try. Duai haka kerteng yu Jisu. Ada pi pediang yu Jisu dai. Pi i yu Jisu. Jisu la don ka do not jong pi. Pi tep. U blai om ngan om e kun suat ya pi. Rau Jisu don haka lian jong pi. Ki ksut ki nam not ya pi. Namar balai ka don ka kerteng Jisu. Haka kerteng jong Jisu ki banget. Pinget yu Jisu. Pide iban ong. Haka kerteng jong Jisu nga dua ni baik ksut. Wat ai jakai ksut. Hallelujah. Bat kini ka jing ai e ka bangilayong. Kabaning kong trial amap ini. Umap e yang. Umap e yang. Bat ngin pen benas ka partai. Ika jing map e ka jong trial. Bangin IA. Shiki wepan. Pi pediang yu Jisu. Pio yu Jisu. Pini ailam, pini samlam. Shiki wepan. Ya pila pendiem. Pio ka jing pendiem. Pin IA shiki wepan. Ka hima ka juble la kular na ka banta ka jumpi. Bat kata ka hima jubo. U IA. Bat pinya. Some A. Shiki wepan. Yeroi try. Yela de hito yitpi. Lapi long ne em. Haka jingai. Pej haka ne kapo. Ko kibadan haka jingpang nyang tholi. Yit yela de. Pej yela de. Pidon ne em haka jingai hau Jisu.
Pidonem kata ke jingat hau try nong penem nong suspa jonga jong pi ujisu. Pidonem ke jingat haka snam ujisu. Yala dehi to yit. Pilalong ne em. Pidon ne em haka jingat. Yala dehi to pek to perang. To itu yala di. Ujisu udon ne em api. Ujisu udon ne em. Lada ujisu udon. Singa masa usir khailam nishakan tanya. Hallelujah. Baik ila dia. Bat yit ila dia. Kali ila dia. Ujisu udon ne em api. Lada ujisu udon api. Lada ujisu udon hangi. Ilong kebalakan tanya. Singa usir khail. Hato pim tiap. Ba pilong ke ing syok belai. Lada uno ru. Ba penjat ing syok belai. Belai sepenjat yo. Pidai pilong ke ing syok umen sibakoi. Lapi kuat pulih kata. Pulih korin ke bandingkong. Lai lenong kedekat ke bakat rew. Pidai ke jika syok ujisu. Pidai ke jika syok umen sibakoi. Pidai ke jika syok ubelai. Hallelujah. Pilong ke bakordor. Hadu kata-kata. Ublay chem singobha. Badsyong. Hagi ta kijing tau. Kijing pelong. Kibabha kijong. Day mapikai. Day mangikai. Hallelujah. Rabashande. Rila masuk horobok hayanda rabashande. Try ngaduai ablay jonga. Nagabanta kini kibadon ka jingpang. Nyang toli ko Jisu badon na dekat met jongki. Try Jisu. Uneu jingpang nyang toli. Ubala le beng at dekat met ke jongki. O try Jisu ngaduai. Ngadon ablay beet. Kata ka jing kermen ablay. Bat nginget ko troy. Kadon ka power ka snam ka jome. Kadon ko Jisu be ka bor ka snam ka jome. Ablay jonga hallelujah. Hakan ke kanta. Blay men penjau de ke snam ga jong me Jisu blay jonga haki. Men sa je de kot met joke. Men penko je de kot met joke. Men penkia Jisu be jonga. Hallelujah. Hakan ke jan met ko try. Kin yo iba ke snam jame. Ke bala tuik ngalem kalbari. Ke snam bala play dalam kalbari. Ke snam je me kan tut lagi. Kena ke snam je mekan tak lagi. Try kini amat jing pergia. Kini amat kau try ke jing isnai jome. Kini amat ablay beiki kamba jome. Kini siau blay kabor ke jing pergia ke jome. Kabor ke jing kata ke jome. Kabor ke jing isnai ke jome. Kini siau ke kenta ke kabor babita. Hallelujah. Hallelujah. How rabashan. Rala masuk korabak hayan darabashane. Try ngadua. Namenta kimene badan kajing pangkensa. Hallelujah Jisu jonga. Try kajing pangkensa. Try komo breu ngikom ki breu. Hagabor breu hi ke bangi i ko try. Di kajing mot breu jongi ke bangi perkat. Daki kemat breu jongi hagabang yo i. Try. Kalakut la. Henry try Jisu be. Nginam do jeng kermen. Belai jonga hallelujah. Ngidon jeng kermen try. Ngidon ke jeng kermen. Ngidon abelai be kita ke jengah. Ngingek Jisu. Abelai jonga. Memedon Jisu. Medon ablay jonga. Atray ke ay bamla akamat jome. Amdan ablay bamla akamat jome. Barok kilong kibala ame try. Ngaduay. Naduk kilong kpa. Naduk kilong kemi. Naduk ki kon samla. Kebadon gajing pangkansa. Hangno ki don try. Lada ki don po hospital. Lari kidon hai ngasam joki. Try ngadua. Kata de kekti belai ke jome. Oh hallelujah. Kata ko try.
Nagaktiba dan bor ka jome. Oh, lada ka jing pangkensar. Hallelujah. Kibadan harandang ka jongki. Hakakertengu Jisu. Ublay jing aban Nasra. Kana ka jing pangkensar. Kan kongok na. Kan meikom ni kan laido. Jisu. Try penkiat Jisu. Kibadan ka jing pangkensar. Hakisnir ko try. Kibadan ka jing pangkensar hakisnir. Try penkiat lagi. Kibadan ka jing pangkensar hakichiing. Try penkiat lagi. Penkiat Jisu be'ejo. Hallelujah. Haurabashande. Rila masuk koraba kayanda rabashande. Kibadan ka jing pangkensar haki rendang ka jongki. Penkiat Jisu yaki. Kata Jisu yaki. Kata belai juga. Kata Jisu yaki. Penkiat Jisu yaki. Ngidon belai. Kabang ingat Jisu bae. Ketien cuma ke angkat terus. Hau beri ulang bamlah. Hau belai barok kilong kibala. Hame barok kilong kibala. Isnai belai. Sigau sunai try. Ia kini badan kajing pangkensa. Oh Jisu nganget ke belai hakan aku nuga jaga ke bakidon. Hangno kidon. Hakan ke jamet ke melak tak iki. Oh Jisu ya melak tak iki. Ngadon ablay kajing het ke beskham Jisu ya. Melapan kia Jisu iki kontrai. Hallelujah Jisu. Kerteng Jisu. Amen.